Ha kyrteng ka WhatsApp group ïarap ïa ki ha ka khyllipmat ba ki donkam eh. Mynta ka sngi ka 19 tarik u July 2025, ngi don ha ka lynti ba leit sha ka shnong Menri Umsning, ka shnong kaba jngai kumba 6 kilometer ïa na ka surok bah na ka shnong Mawbri. Kane ka surok ka dei ruh kaba poi sha Meira Maw Café. Ka jingleit jong ngi sha katei ka shnong ka long ban leit jngoh bad sakhi da la jong ki khmat ïa ka longïing ka jong i Kong D. Shadap bad Bah K. Lyngkhoi. Ka longïing kaba don hapdeng ka jingeh ka jingjar ka jingduk ka jingkyrduh ïa kaba ki khun samla jong ka seng HYC Raid Ïa Ap Ngar Circle bad Menri Unit ki la pynpaw hapoh YouTube. Kane ka longïing ka don ïa ki arngut ki khun, kiba dang rit iba 2 snem bad iwei pat iba dang shu kha ha kine ki khyndiat sngi. U kpa jong kane ka ïing u la don hapdeng ka jingpang ka jingshitom ha kaba um shym la lah ban leit trei leit ktah mynta la kumba shi snem tam ïa. Ki khun ki dang rit, ka kmie ka don hapdeng ka jingeh ka jingjar ha kaba ka hap ban peit ïa kine ki khun kiba dang shu kha bad khamtam kumta kam lah ban leit bylla ban leit trei leit ktah. Da shisha kane ka longïing ka mad ïa ka jingeh. Phi lah ban lyngngoh balei ngim shym la pynpaw ïa ka dor khmat ka jong ki pat, ka daw ka long haba ngi la poi ha katei ka longïing ngi la sakhi da la ki jong ki khmat ïa ka jingduk ka jingkyrduh ka jingeh jingjar ba katei ka longïing ka mad bad kynduh. Kumta ngi sngewthuh ba ngim da donkam ban pynpaw ïa ka dur khmat ka jong ki, namar ngi la sakhi da la ka jong ka khmat. Kumta kum ka kynhun ngi pan ka jingkyrshan na phi iwei pa iwei, para doh para snam ka Bri u Hynñiewtrep, ba pynsngewbha ban kyrshan ïa ngi lyngba u synñiang ba sbun bad khlem mynsiem ka jong phi, khnang ba ngin lah ban pynpoi ïa ki jingïarap sha katei ka longïing bad sha kiwei ruh ki longïing ba la don ha ka thong ka jong ngi, ba don hapdeng ki jingeh jingjar kum kine hi ki longïing. Ha kaba ngin leit ban pynpoi nyngkong sha katei ka longïing ïa ki lad jingïarap hapoh shi taïew naduh ba ngi pynmih ïa kane ka video. Phi lah ban kyrshan ïa ngi da kaba call phi ha u number 9863933076. Lehse lah ban don napdeng jong phi kiba kwah ban leit peit da la ka jong ki khmat ruh ban leit ai jingïarap da lade sha katei ka longïing, phi lah ban inbox ngi, ngin ai contact number jong ki khun samla jong katei ka shnong ïa kaba phi lah ban poi da lade sha katei ka longïing ba phin sakhi bad ïohi da la ka jong ki khmat. Bad kumjuh ngi kyrpad ba lada phi shaniah ha ngi phi lah ban call phi beit direct ha une u number phone ïa kaba ngin long kum ki nongpynpoi ïa ki lad jingïarap sha katei ka longïing bad sha kiwei kiwei ruh kumjuh. Blei un nang kyrkhu ïa baroh kiba ju don ha kine ki kam leit sne, ki kynhun kiba pher bapher, ki riewshimet, ïa baroh para doh para snam kiba ju kyrshan ïa ngi bad ïa kiwei ruh kynhun kumjuh ha kine ki kam leit sne. Kumjuh ruh Blei un nang kyrkhu pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam, ka bam ka dih, ka kup ka sem, ka thiah ka dem, ka koit ka khiah ïa kine ki longïing kiba mad ïa ka jingeh bapher bapher ha ka jingim ka jong ki. To U Blei un nang ïai kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, bad sa shisien kum ka kynhun ngi pan ka jingkyrshan, ngi pan ka jingïarap ïa phi ki para doh para snam ba phin sngewbha ban kyrshan ngi lada long kaba lah, lada ka long da ka pisa lane da kino kino ki lad jingïarap, khnang ba ngin lah ban bteng ïa kine ki kam leit sne ka jong ngi na ka por sha ka por. Khublei shibun sa shisien ïa phi iwei pa iwei kiba ju ïai don ryngkat bad ngi ha sien da. Khublei shibun.